Shongkanor Baton Borong ngaku asim mata yang jengai tanya halor address jonglat don artli kimat kibangamla ban priang hagasni bopli ya ka budget session arjar arpsa kabaningkong kalong baulat uai jingkren dakak tien hindi kabar kalong bau khlemlut ukhlem pulilut ya kijingtho baro balapun kre daga sarkar ngan kren haki artli kimat ngan sedang dakamat kabar ngaklem lap hangno ka provision jong constitution of India nani ka rules of procedure and conduct of business hangni ka dorbar thawan ka basha karpang palat bane ka ei ka baulat lo address hangni ka yeng dorbar thawan tegani ka penatatian bat wanra ka je pher jumut lada ka yeng dorbar thawan kala ban pediang ne ya ka ei ka ba sarkar kala pen khre lengba ka jingtho te kumta hani ka khlemat Shongkanor Baton Borong ngamtre ban ngam jeliu halor kimat kipang bala ai seni kidokhat jong yeng dorbar thawan hagapor ba ai jingkren ulat namar ka jingtho ka yailai bat ka article sispa nyopun rio jong ka constitution kari India ngiyoi yakiwei ki yeng dorbar thawan hakiwei ki jela baulat ukhlem puli lut ya jingtho balapan khre da ka sarkar West Bengal lahapan syuk karpat yaulat ban puli tang kalan ka baningkong bat kalan ka bakhadu hakirla ulat uino katukan ni naga jingtho ka balapan khre bat dangshen hat Tamil Nadu ulat ukentai sisendan ban puli ya ka jingtho ka balapan khre da ka sarkar wala hakanu ke jingja ke daw ke beri kalong ke jingya pher jingbut apreng ke sarkar jala bar ke sarkar preng ha jinglong jiman hangni epo ke jala yeng dorbar ha ke singi basdang yakni ke budget session arjar arpsa ngamla ban mudur bakadon ke jingya pher ayu ti hagni ke phang ngamkwa ban keren ai shu te kumtang ko aban phai biang ha ka baidai bat kamat ka paningkong kumbang alapan pau ha ka basdang baulat uai jingkren dagak tien hindi to sha yanga Shongkanor Baton Borong mangan pensai ke ei ke jing bamhun ha ka ba ngaringkat langbat ki amalis jong ka voice of the people party ni persya ya ke jing address dagak tien hindi jonglat Baton Borong hakani ka Agos House. Kaktian Hindi kadai ka official language jong ka Union Government kalong kumta lengba ka article lai sau lai spa sau pulai iwe jong ka constitution jong ka di India. Ya kaktian English pat la pendongkam na ka bertaki official purposes jong ka Union Government bat ha ka parliament lengba ka official language act kharkhandai spa nriu pulai ngidai bantip baga constitution jong kari India ka khlem kdo hangno kum ka national language omdon kanu national language ha India nri tang ka official language hangni hajala yeng dorbar thawan ngidon ki kendon badai karkum ke rules of procedure and business of Meghalaya Legislative Assembly. Ke rules arpupra ke pensyai bakarukam penyat ya ke yang dorbar thawan ke dai kaktian English business jong ke assembly dai ban penyat daki English ka kendon ba arpupra ka sya ik dekhot banai jingkren ha yang dorbar thawan de kaktian lajong ya ka jingtho kabla penkala pareng
Kaba thamu ban ai ya jing karen la ai so songknor ba sakit khot ka ying dorbar ngakwa ban kdo hangni baulat umde do khot jong ka ying bat ka kindon arpu phra ka kdo shai kamde na ka banta ulat te komta songknor bron brom kawan ka jing so thu hanga bat lesi haki weipa bahkan mi ka jing atatien ke official language baka sarkar India lengba ke jingkeren ulat but ke official language kaban sa jingtho haga yung darbar thawai ni saindur yakarti sensar da kaju ka constitution te komta ngabu ke jingkali yapi songknor pudon brom balai ka sarkar India kam itu bakadon gejing dongkam bantung yaulat ubadon gejing sothu ikaktien khnang ba kanumlong ka baujen thot ban saindur ya gejing dei hapre ka sarkar India bat kejela songknor bodon burom nyimla ban klet ban smau sarong halor gejing ki hill state hawa ki pat garu bat khasi kum shipara da kejing slur ban yang telilang banyale persya ya kejing temu ban penbor hangi kum kaktian official language bat menta ngin salak ban long kum ni kum kejela Meghalaya hakeleng kiwei kejela jongkari lightno tang hanot India kamdon lat ban pediang ya kaktian Hindi haki state dan kejela jong ki kum ka official language kadon ke jengile bamla pediang ya kaktin Hindi daki post nem balalit bat kanang yai betengru haki snem ki banangwan ngimla ban penkup tang sirong ya ka lenter bat ka penkiang jong kari India ngidon ke jaj benriu bapher hagari hangni hagari bat kani kalong ke jeng itanat kejing sisa kalong ngidei banero bat ban burong ya kani kejing long bakar pang tiwat lengok bat wat simbakla yang habangam menjor ya kejing keren Hindi jong ulat hang ni ka agos haus omdei banga syukuran halenti sengking ne omdei banga ai khana bang ja ya ki press ki media nga keren hang ni hi ka agos haus namar kani gadei kejing jong upai ba uba ngimi khamat bat ya kani kejing ngidei ban peit bnya bah bat ngidei ban simkhi bat ngidei ban simkhia tang kini ki kentien bat kejing sorit songkno blom borom ngan penkut no yani kejing sim banta kejuma bat kejing keren jonglat kublai sibon songkno blom borom thank you Mr. Speaker sir